Aku apa tip siapa ngajungi? Gak keren pat. Apa nom sih kelayang ah? Kikubor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kum shibenta jong ka jingrakhi kan mau burom ya ka lingkho singiyap ka bashispa khandai phuei jong us im tirot sing ka nyau trap youth council nong thliu circle ha ka khat nyau trek unai tung arjar phunriu kan pelong ya ka first tirot sing open to all marathon 2026 na ka benta ki khana shinrang ki bahapo khatsan snem ki shinrang ki bala palat khatsan snem bad na ka benta ki kinthai ya ka ba omshem laphia group na kabinta kishin rang ki bala palat ya ka khatsan snem sheneng on shalut ya boro ki khasi jaintia ban wan yeshim benta ha ka ba ka bairung kan long shispa tingka marwei bat ka khusnam kan long hinyo hajar tingka yo baningkong san hajar baar lai hajar balai shi hajar basaw bat sauteli ki consolation prize ka ba mar shi hajar tingka marwei bat baro kinong job lai no ki bayo consolation prize kinyo ringkat ya ka sernot na kaseng nakabinta ki khana shinrang ki bahapo khatsan snem bad nakabinta ki kinthai ka bairung kan long sanpho tingka marwei bad nalor ki nongshang shinong jongka east and west khasi hills district la sharu ye ki pajba na soyong zone bad na ding ye area ban wan ye shimenta ha kani ka jinga kop yamare ka khusnam nakabinta ki khana shinrang ki bahapo khatsan snem bad nakabinta ki kinthai kan long market ju kata 1,000 tingka baningkong, lai hajar baar, hajar balai, bat 6,000 basaw, bat on airu mar saw tali ke consolation prize, bat mar sanspa tingka marway, bat baro kinong job, lanyo ki bayo consolation prize, kinyo ringkat bat kisarnot. Ha kani kasingi kan donru ka Jacob yasiat khanam ka badai ka open to all. Ha ka ba ka bairung kan long shispa tingka marway, bat ka khusnam kan long shipho hajar tingka baningkong. Henriu hajar baar, bat 1,000 tingka balai. Bat kinong job ha kani ka Jacob yasiat kin yo langru bat kisarnot. Ya kani ka Jacob yasiat khanam on pelong ha kapor khandai biji step ha madan mot tirot sing ha laj artet. Sports teri jongka HYC yang tu suka. Dah ada ni subhawan pentip langsung pi baro ba kan HYC yang tu suka lomba ka sport committee kan pelong ya ka fast racing open to all marathon aja open rio ka pelong ka khanyo teri beraminyo aja open rio. Tekem talak kan aware ya pi baro beri simentalang kan ka marathon belong kat sini ba kanyo tarik na minyo aja pundeo badai ko ku sini yak dung us interesting CCM maka juga poro na le juga sang kan plino yo modul u snap CCM barakat u bomrik CCM berarti nama pos nang arten te sini ngin pelong ka ikan ko marathon open to all baro kata kalong lightly kategori kata kalong nang ta ki above 15 ki kena senrang ki above 15 kadu kiri open to all but ki serang andal 15 kita beroleh teli ki kategori dari hakba nakaleng jom ki senrang ke ba pelajak khatan senam choneng kin sedang bermere na sedang modal sing nampak merang ada ukuran untuk jam step bahkan kod part how motrasing ha pola ertet te kumju namtak tu ki kena kantai bat ki andal 15 ki senrang ki sedang marathon te nampo momaram ha pon tu je sistem step bat kan kod apa umot terasing la ertet te haju sni kandon ro ko jing seknam open to all namtak khasi bat ki jentia kabalong hi hakanyo tarik berabinyo aja kunriu aku pa khna bije mustap aktai ak snong artat hi te hakane ga jing seknam ro insha open to all pi baro kini seknam te nakale jing ila penyaj daka individual di seknam kata kalong marwei ak ba kini sebentar kila bin seknam
tang sao tali te yang jiti ba khamnia la se phila ban fun kini kin bahrum bat kumjuru bakin kini notice in private ba chapi baro me iwe be shibta kan kamar thon harakat bat ka jing saknam te hakaj pol ngina leng sang anyo trabu kan sel nong thil circle ni wana kmat ban karpat khamtam ru habare ba nakalem jong kasnong la artat hi berawai kapha kubor ba nakalem habare ba gudukan nginam syai kini kino ki badai na ba jong kasnong la artat ba kinwan di jingdi lana ban di syari ja te ko kasnong dengan alat tang ki bahasnong makin di itu sni harai pa ngila alat pat ikino ki ba kwa bandi rupan lara ki di kino ki markutia la no tay khsha bar kerja ikino ki ba kwa bandi agano sni ni petip spir halakat ke bosnong la arta ibrawai te ngim sumdon ko no ban krong le ba ngim ko ba di ke jupi te ngi sa su bahai pi baro pinwa han sni te nakalen jingi ga sang fashion pap i kon we lang pi baro ki ba mut ben shimata hani ka marathon ba kumju khani ga jingi saknam ba kumju ru ngi kon we lang ya baro ki pet ba ki bura hani ka bri no trap ba kin wan ba sa khilang ti ga sni te tara ini ki te shi jong. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.